Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Ki dikhot bat kinong ilam jong ka Hinyotrap National Youth Front Women's Wing bat kuntubru ye ki dikhot jong ka HNYF na ki way circle ha ka arpu hundri trik rumpang arjar arpu way kila ice ngob ha yala ka snam ha ka jaka kan show snam ka Regional Blood Bank jong ka Pasteur Institute kabadan halau mali Shillong. Kani kajing ice ngob ha yala ka snam kolong kum shibenta ban yarap ye ki para breu ki badon kam kerke ye ka snam ha ki khep ba kerke ban ha ka por ba ki don kam ye ka snam na ka benta ban yada ye ka jing embreu. Ka President jong ka HNYF Women's Wing ka kong biti jerwa ha ba kren shi ki para khot ha shwa ban penlong ye ka jing ice snam kala khot bat wer ye ki paj ba ki badon ka bon babha ban wan senyang yala ka snam bat kim dei satya ban shepting habaki a yala ka jong ka snam namar ba ka jing ai snam ka penkho ye ka met bat ka pelai ru na ki jingpang jing shitom ye ki breu ye kita ginong pang di baju dan snam kam snam ki de ginong pang ki ba armet ki nong pang cancer ki breu ki pa pang thalassemia ki breu ki ba accident nga trai ki tip di ter ki breu pa don kam ye ka snam te kai bang chuang ye phi 100 pan sutho insa ai doctor dong kenri insa pan shai bhaya phi kani ka awareness program ya ek jing dan kam kasnam re sha bangan shong ma kwa ba dong ye phi bangan dak dak jing men bangan I ye phi ba phi one shot mat kom ni bat nga next camp ba kani ka kan ram nanti ya ki wiki seng ba ki wiki briru ba kin bod ya kan nuksa jong phi ba kin dang ya rap ko bayram ma phi hang ni ka jing dan kam jong ni ka jing ai snam ka long fitip hi kasnam ni ma kan shna kasnam kimla bangin mo nimla man substitute nimla man ai da kawi hakajaka jong kasnam kabalai kolong man ka r second don kam be kasnam hati hospital akan ka perthai man ka r second tadaw ni shong gumni ru re man ka puat kasnam kaya nangta da ka jing ai kasnam jong pi lai spa san po ml na ka hinyolita pa fidon amet jong pi kani kasnam kala menyerap adu laingot ibriu pathia pang hati hospital keleng ita region namba kani kande ka taka nuksa ya ki we kilong keme kilong pa ki kun samla jongko briu hunyo trap baki de bandon kata kemensim banyarap ngadap de jing sokya doktor ya jing kren jong pi bat ngahun ru kemensim nomor ba pi ong ba kawe kalong yeng ladangangan aisnam dia lainut ki breu mayok ban pelaim dia kini kecik himan berabor ngangai bagi doktor jeni kisim kia hiru ban pelaim ka musim breu namar bangi doktor ni dan sabar pi don apa dan kecik sumar dia klaim kecik kia jong pi ngatrai bun ki musim pinjap dia ngabur kejing kurku kurdo kali yang kecik doktor ki staf jong kali ka blood bank berokot ki batristom lada de simit ne mensngi ne step ne kat badon ke jingdon kam jongki pajba jongi kilong kemi kilong pa ke badon hakan no kuwi hospital ke badon kam no bentakan itu kemi ke supply kan ka senam tinga pa kan ka tempat jonga sakiwe ki kun samlah lane hakiwe ki en jior ini hakiwe ki department kini ki department ke badon kemusim ban snulem na bentakan jing ai donation yang kan ka senam di nak kalian jungi kum kasen ni dak pajur pas ngobha kum ke jing yakran jonga jungi kilong kemi bat ki doktor ki ongba hakiwi ki state kan ke jing ai blood donation ka bunha nre hapo ka state jungi pade long kadang bunahan kata tiki we ki don ki prapo kanda ko persen mereka state jungi kadon tang apo persen mo doktor pi ong telong ni nak kaliang jongi bangidon hang ni bar ko ni de bendon ko mensim ladangil adap ai mantarasi kemut long nginra lem kanika jing kentu ya ki wepat ki kun samlana niki para marjan marpa bato kat bala ni de bendon ke mensim ban ya rap ban ai shabangin jam tu snem shaka jindap absence snem ha munai ban artri ni Desember ni donate ini guys blood cumi senam namanta kadawa cumi jadwal namanta para dok senam kumbai doktor ni om
kidan ki accident kidan ki bakha kalung kidan ki pang cancer kidan kam ki blood kirki mo snam in wat ka kam de ki su ang freedom ki ba yung pada ki chan de ni nanti kidan ni kam sim ban ai hi kidan du na ba ke jing sum thu thrai ka jing sim pang untuk sum thu ki dan ki tim na snam ro dei ta ko ka sen ani ka jing ai kalau namata para do